India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U samla Steve Jyrwa uba mihkhmat na Shillong ha ka jingïakop shad ba la tip ka Indian Best Dancer Season 4 ba la pynlong ha Mumbai, haduh mynta u dang sah beit ha ka top 6, katba san ngut na pdeng kine pat la shah weng noh. U samla Steve Jyrwa un sa ïakhun biang mynta na pdeng ki phra ngut kiba dang sah ha ka top 6 ban ïoh rung sha ka semi final. Ha ka jingkren bad ka Kong Bibi Jyrwa, kaba dei ka kmie jong u Steve lyngba ka phone call, ka la ïathuh ba u Steve haduh mynta u dang sah beit ha ka top 6, namar u ïoh shibun ka jingïaroh na ki nongbishar, bad kawei kaba pynlong ïa u Steve ba un jop beit katba shad, ka dei namar ka jingkhlaiñ ka vote ba la kyrshan da ki paidbah ka jylla. Kumta ka la kyrpad biang ïa ki paidbah ka jylla ba sngewbha ban vote biang ïa u Steve haduh ba un da rah ïa ka nam jop, namar ki kheiñ 50% ka vote bad 50% na ka jingshad. Kong Bibi. Khublei bah. Te nga kwah ban kylli ïa phi mynta halor jong u Steve mo, khun jong phi te u la. Hooid. Ei lano un shad, ka la long kumno mynta ka jingshad u Steve, la poi ka kyrdan katno phi lah ban batai khyndiat haduh mynta? Hooid, u Steve mynta u dang ïakhun ban poi shapoh semi final, u dang ïakhun mynta semi final mynta. Nga tharai long, nga dang ïoh kren na u Steve mynnin mo. Tang ba kane te ngam lah re ban pynshisha ka dei ne kam dei, long kumba u ïohsngew Steve ruh shathie. Hooid, hooid. Ki ong kin pynlong final noh mynta u bnai. Hooid. Bnai October. Mynta hi tharai 23, 24 ki tharai kin pynlong noh ka final. Hooid. Te kawei mynta te ka shong beit ha ki paidbah namar ka vote 50% ka vote, 50% ka dei ka ha kti jong kitu ki judge. Hooid. Ban poi sha semi final, na semi final pat de sha final. Te mynta te long nga bana na u Steve, ong u Steve u long kat u khlaiñ bha u vote Steve. Tang u Steve marwei ba khlaiñ u vote. U dang don beit shi number, hooid. Dang long beit ha first keiñ. Mynta u la poi ha ka. Te shakhmat. Hooid, to, to, ong. Mynta u dang don beit hapoh top 6 hi. Oh, dang poi, dang don. Ba mynta u nangne na top 6 keiñ, hooid, nangne na top 6 keiñ un ïakhun ïa utu u semi final. Ban ïoh rung sha ka semi final keiñ. Hooid, hooid, ban ïoh rung ïa ka semi final, hooid. Hooid. Te ka mut te ki paidbah ruh ki la ïa kyrshan bha ïa u Steve, ym dei ba ong ba khlem kyrshan mo, namar u vote ruh naduh nyngkong haduh mynta ruh u vote khlem duna re ïa u Steve. Hooid. Khlaiñ bha vote jong Steve. Hooid. Te ka mut ïa ka final ki mut pynlong mynta u bnai hi? Hooid, mynta u bnai hi. Katno sien u Steve u hap kane ka top 6 ban poi sha ka semi? Mynta tharai, mynta sa ar sien tharai un sa poi, un da lah mynta sa ar sien, ar taïew, te un poi shapoh semi final keiñ. Hooid. Mano ba hikai u Steve ban shad shatei sha Mumbai, sha Mumbai de ki pynlong? Hooid, sha Mumbai shane te phi leh phi sia baroh khoit ki la ïa tip hi paidbah ba hikai Zarina Jyrwa. Hooid. Te shatei sha Mumbai long don i Raktim Thakuria tu ba shad lang bad Steve ne em. Hooid, hooid, hooid. Hooid, itu i dei nonghikai jong Steve. Hooid, hooid. Te long shadien ruh ki don hi sa ar ngut. Hooid, hooid. Ki nonghikai personal ïa u Steve. Hooid. Te nangtu pat de tang iwei hi ba itu ba tip kyrteng nga, ba kyrteng Ruben Lama. Te itu iwei pat de ngam tip kyrteng. Hooid. Te ka vote jong Steve. Ba shad lang bad Steve ruh dei nonghikai jong Steve. Oh, dei nonghikai jong Steve, hooid. Hooid, dei ba ai nangtu keiñ. Hooid, hooid. Nangtu napoh channel. Hooid. Hooid. Te ka vote jong Steve ka khlaiñ bha ha kine ki sngi ba la dep. Hooid, hooid, ka khlaiñ bha ka vote jong Steve. Hooid. Mynta taïew tharai ki paidbah ruh kin sa bna hi ïa kata, kin pynbna beit ha TV. Mynta taïew. Kin pynbna beit ha TV. Hooid, kin pynbna beit ba u khlaiñ vote u Steve. Ka mut na ki judge, kumno ki judge ki ïohi ïa ka jingshad Steve ki, ka heh bha ka mark jong ki nongbishar ne ki actor actress ba paw jong ka Bollywood ki, ïa. Ka mark jong, hooid, naduh sngi nyngkong haduh mynta te u dang biang hi tang tu shen taïew hi bapli u duna khyndiat ka mark. Hooid, hooid. Te, hooid, te ha ka jingkhun te ka don hi mo. Hooid, hooid. Te kata ruh nga la ong hi ïa u Steve, nga ong ngam dei re ban duh jingkyrmen mo khun. Hooid, hooid. Katba lah, hooid, leh ngi ruh ngi dang ïa, ngi ruh shane ngi la ïa buh jingduwai, ngi la Ki paidbah ruh ki la ïa kyrshan bha ïa phi. Hooid. Te utu ruh u la sngewkmen kein kumba kren nga, nga long nga ïathuh ki paidbah shane. Da la mih nga na ïing ki long da kynduh ïa ki briew ki la ong, oh kong phi dei kmie jong Steve ne, ki la ai khublei. Hooid. Ne ki long ki sutana mo ki ai mynsiem long ïa nga te ki ong sa phone sa ong ïa u Steve ngi don ryngkat bad phi. Te long nga ïathuh lut kein ïa u Steve, te u Steve ruh u sngewtynnat kein ïa u sngew ïa kata mo. Hooid. Te u ong don bok mo duh ngan da poi nga final te shuwa ban ïakhun ïa final te nga hap ngan wan shisien sha Shillong ngan kyrpad ban wan shane. Ban ai khublei ki paidbah. Hooid. Ka mut lada u Steve un dang heh shuh shuh ka vote ha kine ki sngi ban wan, u lah ban ïuh rung sha ka semi final. Hadien ar taïew. Hadien ar taïew. Hooid. Hadien ar taïew. Ka mut hadien ar taïew la. Namar peit mo mynta. Hooid, hadien ar taïew namar mynta man lo taïew un mih uwei uwei mo. Hooid, hooid. Peit mynta sngi Blei ruh shah beh ei. Hooid. Te sngi Blei ban wan ruh shah beh biang sa iwei. Hooid. Da la mih lai ngut. Te da sah sa hynriew ngut. Hooid. Te la dei ban hangtu kein kin sa ïakhun noh semi final hangtu. Oh, ka mut mynta. Hangtu kin sa ïa jied mano mano ba la poi semi final. Ka mut mynta katno ngut ba la shah weng na katu ka group jong Steve? Oh, ba shah weng mynta te long kumba tip nga na 13 ngut mynta sah sa phra ngut. Sah sa phra ngut. Hooid. Mut saw ngut la dep shah weng. Na 13 ngut, sah sa phra ngut te, saw ngut. San ngut kein la shah weng. San ngut, hooid. San ngut, hooid. San ngut ba la shah weng. Ka mut u Steve u dang neh kein na ki phra ngut. Hooid, da, hooid. Ka mut un ïakhun na kitu ki phra ngut ban ïuh rung sha ka semi. Hooid, ban khun ïa ka semi. Hooid. Te nangne mynta ki dang ïa don phra ngut ne. Hooid, da la shah weng nangtu lai ngut. Te te la long beit grand finale, la poi final. Oh, la poi final. Ka mut hooid, sa lai ngut kin ïa weng kein nangtu. Lada ka vote jong u Steve ka khlaiñ bha, ka mut thikna u Steve un ïuh rung final direct mo. Un ïuh rung final, hooid. Hooid, lada ka khlaiñ lypa ka vote un ïuh rung direct kein sha final. Hooid, ïuh rung direct sha final. Te kaei ka jingkyrpad ka jong phi na ki paidbah mo sa shisien, wat la phi la dep ban kyrpad na kine ki sngi ba la dep. Nga te long ïa ki paidbah nga kyrpad, long ngan kyrpad kumno mo, ki paidbah hi ki ai mynsiem ïa nga. Te nga ainguh mo ïa ki paidbah. Hooid. Ïa ki Hynñiewtrep ba la kyrshan ïa u khun jong nga katto. Ïa nga ruh la ai mynsiem lang. Te long nga sngewtynnat, nga sngew heh mynsiem, nga sngew sarong mo ïa la jong. Hooid. Ïa. Kumto hi long haduh final ki da support kumba support mynta. Ngam tharai re kin support re. Kin support beit mynta, ki bun ki briew ki pat nang re ban vote. Ki dang ong ïa nga, nga kong nga kwah ban vote tang ba nga pat nang. Hooid. Te kitu pat de la hikai. Ki la don hi ki nonghikai nongbatai ong leh kumta kumta. Hooid. Te nga tharai te man lo taïew dang khlaiñ, dang khlaiñ hi ka vote jong Steve. Te nga kwah ban ai khublei ki paidbah para iwei i Hynñiewtrep. Hooid. Khublei shibun ba kyrshan ïa u Steve. Phi ai mynsiem ïa u Steve. Hooid, hooid. Phi long ki ïa buh bad jingduwai ruh bynta u Steve mo. Hooid.